mit kabasuk kabakmen ya pi ki men ki para mi ai kuble ya pi agane kasni balang jong katayo balai ha kapor paskha agane gamas ngine duai na gabenta kini ki jing tumu kiba phila pha shangi menta kasni bat menin kato kene ki jing tumu menin ni klem lap ban pule na gadau jong kajin tut jong kalait tingin pule ki menta kasni bat ngin truai kini ki jing tumu jong pi akamas bakuit menta kasni ngi duai na kabenta kajin tumu jong i beantina shilla na kabenta ka ying kasem na kabenta ka jingkot jingkia par ka jintumu baha jong i ngi duai na kabenta ka jintumu jong i es kurba kamtam e na kabenta shidalin ba inyo ya ka jingkot jingkia shidalin kurba ngi duai na kabenta jong pi ngi duai na kabenta ka jintumu jong i yohanes walang ba inyo no kloya ka jingkot jingkia ngi duai na kabenta ka jintumu jong i Freddy Karnayor kamtam e na kabenta i Hopping Stone Kar Kamni ibadon menta ha hospital ba inyo no ya ka jingkot jingkia ngi duai ha kana gamas na kabenta i Remo Lengdo ba mai ire badon hospital ba inyo no ya ka jingkot jingkia ngi duai ha kana gamas na kabenta i Ribha Ri Lapang na kabenta ka ying kasem na kabenta ka jintumu ba jong i ngi duai hagane gamas na kabenta ka jintumu jong i yo sutunga ngi duai kamtam e na kabenta kong daimon sutunga baublei unon rengkat bat i kamtam hagane ka por jong ka jingpang jin shitom ngi duai ro na kabenta i pentingen sutunga ibutana pedeng ka jin shitom baublei un ai i ka jingko jingkia ngi duai hagane gamas na kabenta ka jintumu jong i HD Dakar kamtam e na mata ka mensim jong i Angel Bird Dakar but ru ngi duai na kabenta ki bahi ngasem ki para jong i ki badon chejengai jong ka jella makin yo e jin sumar na blay ngi duai hagane gamas na kabenta ka jintumu jong i Chan Mi Chan kamtam e na kabenta ka jingko jingkia boble dragonrat unte sei halor jong i ngi duai hagane gamas na kabenta e jintumu jong i Sekarius Dakar bat na kabenta ka i Himen jong i Edwina Dakar ba in yo ya ka jingko jingkia ngi duai na kabenta ka jintumu jong i Banisha Rap Sang ngi duai na kabenta ka jintumu jong i Swear i Ismitish Swear bat irikanti Swear bakin yo ya ka met ka bakoy ka bakya ngi duai hagane ka mas na kabenta i Genet Si Bla ka jintumu jong i bat ru na kabenta ka ying kasem ngi duai na kabenta ka jintumu jong i Janes Sawar kamtam e na kabenta i Raplang Basayo Moy i badan hospital Hanegrim ba inyo no kloy ka jingko jingkia ngi duai na kabenta ka jintumu jong i Ivorin Karmalki kamtam e na kabenta ka mensim jong i Clement Eddie Karmalki aga jindap shipnai jingklat no jong i mau try on ai i ka jinja tight bam jukut ngi duai na kabenta ka jintumu jong i Badeng Kar Kongor kamtam e na kabenta ka mensim balaklat no jong i Aitlin Kar Kongor i Veronica Kar Kongor bat Justin Nong Steng bakin yo ka jinja tight bam jukut ngi duai ha ka mas na kabenta ka jintumu jong Matthews Nong Seed kamtam e na kabenta i kong Rika Nong Tudu ba inyo ka jingko jingkia kat bai dang don menta ha po hospital ngi duai na kabenta ka jintumu jong i Arzai Fifi Aduril ngi duai na kabenta ka jintumu jong i Penskam Lang Kong Shlei ngi duai ha ka mas na kabenta kamensim balaklat no jong i pa i Mei jong i Wei Himen jong i ba klem ai kerteng number bakut 0 khandai driu sau pra ngi duai na kabenta i Mei pa jong pi bakin yo ya ka jin em bam jukut ngi duai ru ha ka mas na kabenta ka mensim jong i John Durong o try an ai i ka jin tight bam jukut bar na kabenta ka jintumu jong i Sister Judith i bala pha e ka ne ka jintumu ngi duai ha ka mas na kabenta kamensim jong i Henry Walang
haga jindap khat ar snem ga jing klat jung iman taga sngi to bleun ai ga jing jatai bam jukut ngi duai haga ne ga mas na ka benta I Fedora el nong light bau try non rengkat bet I ndak sngi ga sngi kha jung I idap news nem to ble kendat ngkur kui I ai ga jing ko jing kya jing nang jing start madru ngi duai na ga benta gi kimi pa I mei I lobika el nong light kinyo ga jing ko jing kya ngi duai haga ne ga mas na ga benta ga mansim balak khlat no jong I Herdelin walang I Cecilia walang I Crolin walang Wanyang I Daria walang Krial walang Telan Tinus walang I Konder walang bat kiwe I bahinga sem jong ini hembeni para jongi nambar bakod lai ar not bakin yo e gajinja thai bam jukod ngi duai na gabenta u Daniel thank you barke ye sngi kha jung menta kasngi to bleten kandrat ungkur kui nai I gajing ko jingkhia ba ka ying ka sem in dang he dang san ha ji yo blei ji ki para breu ngi duai ha ga ne ga mas na ka benta ga jin tha ju ka man sim jong I Lucy Mary nong room I bala khlat menta ka sngi harang thong parish mau krwat to try on I ga jin tha bam jukod ngi duai ha ga ne ga mas na ka benta ka man sim jong I ba Dennis Kanti ha ga jin dap lais nam ga jin khlat jong I to ble ta kan dan I ya ka jin tha bam jukod ngi duai ru ha ga ne ga mas na ka benta ka jinja thai jong ka men sim jong ikong goreti majau ngi duai hagane ka mas na ka benta ka men sim jong I Emily Ebinolian Marbanyang haga jinda place nem ga jing klat jong I to try kan radon I ka jinja thai bam jukod ngi duai hagane ka mas na ka benta I Darius Kyle Nongbet badi sngi kha jing I menta ka sngi idap kha saus nem to ble tre kandat ngurkui pi Darius pinhe pinsan ha ji jo blei madru ha ji gi para breu ha ji nang jing start ngi duai na ka benta iba frankly ding do iba khat menta ka sngi to try on I ka jinja thak bam jukut madru ngi duai na ka benta ka ying ka sem makin yo ya jing pentengan now blei ngi duai ha ga ne ka mas na ka benta ka jin tmu jong I Mark Warjri kamtam e na ka benta ka mansim jong I Ferista Warjri to try and I ka jinja thai bam jukut ngi duai ha ga ne ka mas na ka benta ka ying ka sem jong I Every stars im yong Linis star Willis star Euphrasia Dismeri and Scobat Scholas im sad makin yo ya jing karku na blay ngi duai ha ga ne ka mas na ka benta I Maria Angelis im yong may indup yo no ya ka jing ko jingkhia ngi duai ha ga ne ka mas na ka benta ka men sim bala klat no jong I Justina Kurba Lambertus Kriem Father Cornelius Kriem Chowri Severin Sunar but I Priscilla Lendo ba ubleun ai haki ya ka jinja thai bam jukod ngi duai ha ga ne ka mas na ka benta ka yeng ka sem jong I Minalin Maushai but iba Edmund Kurkalang rangkat ber kun gikti baro bekin yo jing ka ku jing sumar sukher na ublei ngi duai na ka benta jinja thai jong ka man sim jong I Gregorius Nongdhar but iba Kordor Malnyang madru na ka benta ka yeng ka sem na ka benta ka yeng ka sem jong Emilianda Nongdhar but I Arun Nongklau na ka benta ka jinja thai ka man sim jong Octavius Nongdhar Lari Kopar jana Nongbet Jonathan Warjri Sping Silak Harwanyang bo try and ayaki ka jinja thai bam jukod ngi duai na ka benta ka jintmu jong I Faith Pasti ngi duai na ka benta ka jintmu jong I Joanta Malngyang berkaying kasem Marita Malngyang Albina Wankar Daril berkaying kasem iba Ekmen Dingdo berkaying kasem Ban Sharai Shilla berkaying kasem Aiden Swear berkaying kasem Botrain kurku ya kajintmu babaha jongki ngiduai na kabenta kaman sim jong ilari kupar jana Nongbet badru na kabenta I George Sun Tracy Mauri kepada ikasni khajing imenta kasni to ble traken rat unkurku kerdo I kajingko jingkia met bet mensim ngiduai hagane kamas na kabenta kaying kasem jong I Edith Tuis ringdo
Elgiva lungdo, Jeff Austin lungdo, Eugene lungdo, Nami Bante lungdo, Marshall Kartang Mau, Aquilin lungdo, Makinyo Ekamet Kabakoit Kabakia, Nidwairu Naga Bantaka Yinga Sem Jungi Kongtrina Kartang Mau, Mary Snow White Kartang Mau, Paul Maulong, Euphenia Kartang Mau, Hepate Rinja, Jennifer Kartang Mau, Behemu Sunar, Fatima Kartang Mau, Alington Nungrum, Patricia Kartang Mau, Anthony Patau, Please Im Kraubok Kartang Mau, Bat Kikun Kiksiu Baro, Kinyo Ejin Sumar Sukher Now Blake Kinyo Egajin Ko Jinkia. Ngiduai Ruhaga Negamas, Naga Benta, Kayinga Sem Jong Idility Marwain, Splinsius Walang, The Bester Marwain, Daris Mary Marwain, Paul Muse Marwain, Ginester Marwain, Ngiduai Naga Benta, Ka Jintmu Jong Kayinga Sem, Jong iba tabor lang marbo balikong Monica Shantru perkerpang na kabenta ispin marbo abinyo no yakajingko jingkia ngidwai na kabenta kistang nang ba jong kabalang shnong nongra bau blitra kendrat ungkur ku yakajin tre jongki kamtam hakaban penpriang ka gospel ngidwai hagane gamas na kabenta isilian nong klau hakjindap sausnam kajing klat jong im takasngi do blade kendrat don ai I kajin jatai pam jukut ngi duai hagane gamas na kabenta kajing long ku kajing klat no jong I bayana lengdo nong kendri jindap lai snem kajing I do try an ai kajin jatai pam jukut ngi duai ro na kabenta kayeng kasem jong I Boniface lengdo nong kendri ngi duai ro na kabenta kayeng kasem jong I Christina Kerlin kamtam menta be don apeng jing stom boble ta kendrat on ai ya jing ko jingkia ni duai kerpang na benta jong P Christina Kerlin nong klau ba pinyo ya jing ta no try kendrat on pin koit no nang pin la ban shakri ya u ni duai ha ga nega mas na gamta ga yinga sem jong Itilia Marwen spalin wanyang mat kun ti baro ni duai ha ga nega mas na gamta Dionis nongrum kajindap shibnai kajing klat jong I menta kasngi to try and ai kajin jatai bam jukut iduai na kabenta I Vendra Lilat sngi jala karkongor bat I Maria Dominica jala karkongor pada Joseph lengdo lengkoi boble tekendan ukor kuiki ngiduai hagane gamas rengkat bat iba Peter Karpuri na kabenta kajing ku jong ublei ikwa ben sungu yo blei na benta baro kajin ai bekila yo mat hajim im jongki madrung idwai na kabenta ka mensim jong ikong vero bainyo ya kajin jatai bam jukut ni duai hagane gamas na kabenta ka mensim jong I Emily Ebinolian mar benyang kajin dap lais nam kajin klat no jong I ni duai hagane gamas na kabenta kajin temu jong Euphrasia kriem basan kerbang na kabenta ka balang shnong nongra niduki nginduai na kabenta Father Peter MC, Father Giant T, Father Stephen, at kibradar baro, kibadon anongra, kinyo e jingko jingkia. Ni duai na kabenta ka mensim jong I Edelbert Shempang Karkungor I Marius Kongbu bat I Dionis nongrum makinyo ikajin thai bam jukut ngiduai na kabenta I Dr. Lucas Karluki bainyo na ikajin ko jingkia ngiduai na kabenta ki nong lebha jong ki parlok jong I Dolores si Karkongor moble terkendat ungkur ku shu ikajin bha jongki ngiduai hagane gamas na kabenta I wan sing mauto ibdon hajin stom boble terkendrat on ai kajin ko jingkia ni duai hagane gamas na kabenta I ridahun kongwir iba inyo no ya kajin ko jingkia ni duai hagane gamas na kabenta kamen simbala klat no jong I Dennis lengkoi ba inyo jinja tait bam jukut ngiduai hagane gamas na kabenta kayin kasem jong iba Edward Karshing ba kinyo ya
kajingko jingkia ngi duai hagane gamas na kabenta I labit karkongor ba inyo ya kajingko jingkia ngi duai hagane gamas na kabenta kamansim jungi albian lungdo hagjindap arnai gajing klat jungi do blade kundrat nai I ya gajinja tight bam jukut ngi duai hagane gamas na kabenta kayin kasem jungi kong delang shisha sotun badi ba koswel nong spung bad barok kun kikti kinyo ya gajing ku jong blay ngi duai hagane gamas na kabenta I Agatha Pala, Matilda Pala, Teresa Pala, Catherine Pala, Benjamin Pala, Elias Pala, Herman Pala, nang makinyo ya gajinja tight bam jukut ngi duai hagane gamas na kabenta I banteng shan Ricardo pengrub kabar ke yusni khamenin bat I Kathleen pengrub doblet rekandan ukur kuiki un ahiki ya gajingko jingkia ngi duai hagane gamas na kabenta kajingko jingkia jung I Vanilla korang mai badru na kabenta iba banyaine badi kong vitalis monyu rangkat ikum gikti baro bikinyo I gajingko kujung blay ngi duai hagane gamas na kabenta I ker pida majau kabari sni khamenin John ker pida majau doblet rekandan ukur ku I gajingko jingkia met mensim ngi duai hagane gamas na kabenta I samla bateng shine Ricardo pengrub Boblay unri un sumar sukher ndai ngi duai na kabenta ka jintmu jong iba v pertu kamtam na kabenta I Carlos Kongwar ibadana pedang jinstom Boblay terkendat un jingko jingkia ngi duai hagane gamas na kabenta iba BPM nadon badi kong Francisca Rian Sotun baginyo jingko jingkia jingko kujong ublay ngi duai hagane gamas na kabenta I sambor langkar karlor ba inyo no ya ka jingkur kujong ublay kamtam hagane gapor ngi duai hagane gamas na kabenta ba Clement Carmelki aga jindap benai jong jingklat jongi bo try and gajinja tight bam jukut ngi duai hagane gamas na kabenta kamensim jong I Rudolf Christopher nongrum inyo ya gajinja tight bam jukut ngi duai hagane gamas na kabenta kamasim malakhat no ijong ibarwil lengdo Marius Fancon Flori Fancon bo try and hiki ya gajinja tight bam jukut ngi duai hagane gamas na kabenta I Deveto Xiar pada ngi khamenin bo blade kendan kurkui I gajingko jingkia ngi duai hagane gamas haga na kabenta kamasim jong I Bayona El Nongkendri gajindap lais nem gajingklat jong ngi duai hagane gamas na kabenta kamensim jong I Dennis Langkoi benyo gajinja tight bam jukut ngi duai hagane gamas na kabenta kamensim malaklat no George William Ngap Gregory Clyde Lementina Marbo Priscilla Marbo Deisa Marbo Venus Marbo Mela Mary Marbo ngi duai hagane gamas na kabenta I Bawan Bahalang Makdo Diang Timon Karumnoid Christine Karumnoid Yashan Lem Karumnoid bat na kabenta ka ying kasem in duai rangkat bat ki ban sungu yo blay na kabenta jingker ku ba kila yo ha ga jing im jongki ngi duai ro hagane gamas na kabenta iba Shalen Mukim ba in koit no na ga jing pang jung I bat kamtam hakum gane kasngi kha jung I ngi duai na kabenta jung I ngi duai ru hagane gamas na kabenta ki jintmu kibala ho hagane ka chat box jintmu jong I ba kodor malngiang da fi Grace Mayong Mildred Yaukniaw di Dona KJ jintmu jong Alexander Kharbuli Alex ka jintmu jong Alex ke Kharkongor ka jintmu jong I Juwanita Malngiang ka jintmu jong I Merin Nisha Dingdo ka jintmu jong I Langtei Marbanyang Resuk Nongrum Dona KJ Ibrin Karmalki ka jintmu jong I Mewan Lengdo ka jintmu jong I Jeffrey Jerwa ka jintmu jong I Linda Renja ka jintmu jong I Banshan kamtam na kamta ka ying ka Sem jong I Teresa Sendrem ka jintmu jong I Yufika Kharkrang ka jintmu jong I Ferio Karbuli
kajin temu jong i Barisha Melim Long, kajin temu jong i Hubert Warba, kajin temu jong i Alva Mary Kharkrang, kajin temu jong i M Kibiam, kajin temu jong i Vikonia Soten, kajin temu jong i Mary Kharshandi, kini kemen ki parajungi ki bala tho ya kajin temu jong ki hagane ga chat box ni duai na ga banta jong pi baro rengkal berkini kajin temu ki bangila pule markar pang hagane ga sngi kumbang la ong mene ni duai na ga banta ki tu ki bapang ki bashitom ki badon hanaz haki hospital ki badon haki ying ki sem ki badon haki quarantine center ni ya site lang mangi baro ni na duai lang mangi baro knang makinyo ya kajin ko jingkhia habang ya duai lang habang ya ruai lang ublay don rengkat bangi balu sngo snap ya kajin duai jungi bar klempep un ai hangi ya kajin angnut jungi ya kajin trang jungi ada ngipan ya u nadu ka tunut adu ka mensim te da kata kajin angnut da kata kajin trang dong ini stang menta ya ka mas bukuit Ko men ko para menta ka sngi menta ka janmit ni dap ka jing men ka bakrau ba menta ka sngi ka de ka sngi ka bakarpang bahana ka benta jong pi jonga hakaba ublei basbon ublei bakrau la ai yangi ya i padar makri padar bi e jongi balong in charge ka ne ka youth center hakane ka mas bakhoj in dawai karpang ne ka benta jong i baknang bau blei trai kandat udan dang ya don lang bat i borabor kam tame ban ai i kabut kabor ban dang yam la dang ya lam yagi samla shikmat haka kam jong ki baro tungin kan mauru manduai kerpang na kabenta gi bah yang asam jong i bau blei tai kandar udang kerkhu yaki kam antame ye ke jing ko jing khia jong ki to de gini ki jing thamu in pai sho blei menta swab shwaban stangi kamas bakhoj tungin IT how blei trai kandat ye father makri father be ye jongi bau blei trai kandat dang don bat i borabor ha ka jing trai jing ta jong i badang ai i jing ko jing khia ka jing kemen bar ka jing suk khantame bai long kumi ling do sat
idang la cucu bani lap ya boleh ya kibriu baro show boleh lagi ni jing temu mentang sedang kemas berkoi kan number lai spa lai besau Hang neng ia lung ia men how try banai laga dem haduan you bay try can radu nong bu nong tau ubahit basu mariangi Bay try can rad unong punong tau ubahit basu mariangi Amen. Kajinya jong try jong Jesus Christ berkajinya jong ublay lem berkajinya slog jong mensim bakoi kindon boro ringkat bat pi ru ti komen ko para tungin ya kubur bangilong kinong pop knang bangin long ki balakre ban let yam ya kajin maya bakoi ngapla how blay bedon bor baro Badapi komen ko para bangalale pop shibun daga jing perkhat badaki tien daki kam daga jing leklet daga jing le palat jonga daga jing le palat jonga daga jing le palat bakrau jonga namar kata kerpad kamaria bukhoj kabaya sa katesti yakyang berkiru khoj badapi komen ko para Bantuai naga benta junga how try play jungi ublay badan bor baro nis ne yangi badan dalam mabi ki pop jungi un yalam yangi shaga jin bam jukut Amen go try to is an a go try to is nay go Chris to is an a go Christ to is nay go try to is an a go try to is nay to ngin ya duai ngin duai sach sin haga nega mas naga benta gitu gijin temu ke bangela pule mene bau beli dekendar ngon sengap ya gajing angnut jungi gijin trang jungi kerpang ngi duai naga benta gitu baro ke bedon haki hospital baper ki bapang ki basitom ki bedon hayeng hasem yo lese ki ke bedon haki caka sumar ane haki caka ki quarantine center Kitu kibayo ya kene kajing pang COVID-19 balamba kajing duai jungi lamba kajing sai jungi ko men ko para ujisu kta eki ujisu bolong kadawai bolong doktor bolong kajing ko jingkia un kta eki un pen ko yeki katkum kamon jungo todon lem bat kaying kasem jong me ko try ngi kerpat Batos ngosen ban ai hakito kibamela ai ya gajinyi jong gajinge bakin yo ya kabenta bam jukut hagajing mi pat jong ukun balakha marwe jong me dau try jong Yesu Kristus ukun jong me uba im bad bas sharengkat bat me hagajinya long ka we jong men sim bakoi we ublay junom la junom Amen Kajing pule nakikam joki apostol. Ha katahi kasngi lami kajing ban ben ka bakrau persya eka balang ha Jerusalem. Bad kiriu ngai laitang ki apostol
kila syak pen saprat keleng kitain ke Judea bat Samaria. Katu kat nengut kirang ba ki baru belai, kila tep ya Stepan, bat kita penlong ke jingyam pang not ka bakrau ya u. Henry u Saulus ula tombo de ka balang, bada ka barung man kitliu yeng, ula patom ya ki riu ngej shenrang bat kentai, bat ula tep ya ki ha patok. Te kito ki bala syak pen sapret, kila lek keleng-keleng, ki daya lap artat ya kaktien. U Philip ula lek syak kanong ba ha Samaria, bat ulaya lap ya ukris ha kipaj ba. Bat kipaj ba barok lang, kila penlek jimut ya kata kabala keren da u Philip. Enda kila syak skor ya u, bat kila yu i yaki kampla ba ulale. Namar ki mense moman, kila mi no nabun ki breu ki ba syong ksoj, ki da kertaj da kasur ka bajam. Bat ya bun ki ba pang yap silyang, lane ki bat ko la pen koj. Kumtak kaladon ka jingkemen ka bakrau, ha kata kanong ba. Kaktien jang utrai. Nis ngungu ya blay. Kajabab jang pi kalong. Torisa da ka jingkemen hau blay, ko pertei barok. Sayo ko jingkemen hau blay ko pertei baro. Torisa da ka jingkemen hau blay, ko pertei barok. Turwai haka buram ka kerteng jang u. To ai ha u ka jingero badan buram. To ong hau blay, kat no ki ba ipieng ki kam jang me. Turisa daga jingkemen hau blay ko pertei baro. Hakmat jang me, ka pertei baro kan dem ngon. Kan ruai ha me, kan ruai haka kerteng jang me. To wan bat topek ya ki kam jang u blay. Ki ba ipieng ki kam jang u, hapdeng ki kuon ben riu. Torisa daga jingkemen hau blay ko pertei baro. Ula pen kela deur kiang ya ka duriau. Kila yat lang ba ka wa da ka kejat. Te to ai ba ka jingkemen jangi kan long hau. Usensyar junom da ka bor jang u. Torisa daga jingkemen hau blay ko pertei baro. Sembahyang nak bentar ka gospel. Hallelujah, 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 hallelujah. Utrau bangej hau kun unyo kajing im bam jukut bat ngan pen mi pat ya u hagas ngi khaddu Uong utrai. Hallelujah,
utrai undon ringkat bat pi. Ringkat bat piru. Kajing penbenan aga gospel bakut kat kum u Yohanes. Kabrom hame ko try. Aga por u Jisu laong hakipat ba. Nga ngalong u jong kajing im. Uta bawan syanga un om tengan. Baruta u bangait hanga un om sliang lano-lanoru. Henry ngalaya tu hapi. Bap hilayu i yanga bat pim tre ban ngait. Barok kat kabau kepa u ai hanga kan wan syanga. Bar yau tau bun wan syanga ngan om kan tait nok. Nambang alawan hiar na beneng om ban le ya kamon jong ahi. Henry ya kamon jong uta ubala pha yanga. Bat kani kalong kamon jong uta ubala pha yanga. Bangam de bandu na kata baro kabaula ai hanga. Henry bangan pen mi pat yaka ha kasngi khadu. Naba kani kalong kamon jong ukpa jonga. Bauta wayu iyau kun bat ubangait hau unyo ya kajing im bam jukod. Bat nga ngan pen mi pat yau ha kasngi khadu. Ka gospel jong utrai. Kajing ero yame ko Chris. Te ko men ko para ngadap da kajing sngongu ka bakraw. Yau blai ta kanrat. Kerpang na ka benta jong pi yue ki baduai na ka benta jong ha gane ka sngi. Ka jong ka sngi ka bangawan sya gane ka sla prathai. Nga songo kini ki berdar ki balaai ya katuka lamprang mene. Ngam tip na giyo ya kene ka idea ban wan ya tu khana shwa yanga marla kadi kamram junga ban ya tu khana Henry kila ya wan ai ka tu ka lamprang kum gaji ya tu khana ya tu ya pi baro bagle sngi kha junga te khoblai shbun ni kini ki berdar mde tang bakile ya kata Henry bakila idon rengkat ban nga nadu ka por bang idon ya kene ka lockdown banle ya kene ka live stream mas na ka benta kaji mentoi jung pi baro te ngai kublai ki ibradar Sony ibradar Rajiv bat ibradar Penshai kilong kumukpa kun bat musim bakut ki bayarap yanga u ksut te ngai kublai ki namar dailung baga cintre stom jungki hiru bangila ban le ya kane ka kam ban le live stream ya ka mas na ka benta ka jin don kam jungpi ka jin na ka benta ban iem ka mansim jungpi ngam tip ngam sedang kumno hakum gane kasngi banyetu khana kalong ka bae bha naman ngidang khlung ngidang khana naman gane kasngi kha tengam tip ngan sim jin pule na kidon sibun ki message ba ngayo na ki paralog khamtam hakum gane kasngi Henry kadon ko ka message ka bakta ngah do kata kadai ka message ka jing ai kublai jong i cardinal Antonio Tagle napo Vatican mentai don se Vatican kuma pietip menem step i pa ka message syanga berkata ka message kadai kum dengan pule ka mobile dear Mike ikot baik yengai Mike injo kot fadar ikot dear Mike fraternal greetings from the Vatican. I wish you happiness as you celebrate your birthday. Remember the truth about life is that you are born and you will die. But what lies between birth and death, that is B and D, is C, is your choice, he said. Your choice will make you happy. Choose wisely, choose Christ, then after your D, after your death, you will gain your E. Eternity with Jesus. Love Chito. Kikot iju Chito. Jukot re Cardinal. Jukot re Antonio. Kot Chito. Love Chito. Ti kani ka message ka ba? So tenat adu kata-kata. Mat lengbay ini message ngataray ngan kren kendiat halor ki ka gospel ru benta kasni. Hoit ka dai sisya. Ka jing imji ki briu kas dang ta ka jing kha birth. But kakut hakajing yap death B and D A B C D E F
What lies between B and D? They you C. C cái choice stands for choice. Cái chính diệt. Cái chính im chung nghe cái chính diệt. Là đang nghĩ quá ban số C. Đây mà nghĩ cái budget yang chính số C. Mano wala an pan số C yang nghe là đang nghĩ hingim jit ban số C. Kum jura cái chính comment. Mano bala pan comment yang nghĩ. Kum menin ngal ay ya katu gajing ka reflection hak po Facebook apo ka WhatsApp. Bun ba kibriu ki baru spa. Bun ba kibriu ki badan ki BM. Henry Kim comment. Na kata daw ka spa ka po kam ay jing comment. Ka ay ka ba ay jing comment? Ka jing jit junga banlong ubah comment. Kata ka ni ka ba ay jing comment. Di kamdam ki kentin jung u cardinal meneng ong wong nga choose Christ. Jit yaw Chris. The campep ginyo iya ka eternity. Hadin jong ka death don ui eternity. Ginyo iya ka jing imbam jukon. Mat kata ko men ko parang yo sunga gospel lo menta kasngi. Jar ki babam ya uta ukpu. Jar ki bangait ya Jesu. Jar ki babam ya Jesu. Ginyo iya ka jing imbam jukon. Tabaleng imjit ya Jesu. Namar Jesu hi dalade ula ong. Jesu hi dalade ula persyai. Ngalong ukpu jong kajing imbam jikot. Balengim jit iu. Balengi jit ikiwe. Eke jong ka partai. Balengi jit ya ka pop. Balengi jit ya kajing yap. Balengi jit ya kajing jersey. Nakata tau ka partai ka long kumba ka long menta. Namar kibriu kim jit ya ka hok kasot. Kibriu kim jit ya kajing shisha. Kibriu kim jit ya Christ. Den nakata tau ngipoy siya kum gane ka apot ka menta. Menta kasngi ar pangdai tadi jong ubnai yayong kadero kasngi ka bahaga balang ngir ke ya kasngi crowd jong ka wei ka riu khoit ka bakarteng ka Catherine of Siena ka Catherine na po Siena kitu ki bala pule history pin lap bakane ka briu kade ka khun ka ba arpu saun ka ba arpusan jong oit jong ka kami berukupa idon hadu ka tangot hadu arapsan arpun ringon mangka kade ka ba arpu saun ka ba arpusan ngam kan mau baha namar ba kajing bun jong ki khun namar bar kajing long ga beduk ki kimi ki pa kila wat lok kila wat ya ka do briu ban ya syong no namar ba wat la kadang rit makanaru ban lait na kajing kerdu ban lait na kajing yap tangan ki kimi ki pa kila wat da u lok ban pan ya syong no ya ka kata ka kajing jit jong ki kimi ki pa Henry maka pat kajit ya no kajit yau Jesus Christ kajit yau Christ kajit ban long ka reunion na kata tau menta ngi borom ya ka kum ka riu khoi namar ka jinjit jong ka yau Chris ka jinjit jong ka yau blai tapi abang ngi jit yau Chris ngin long ki riu khoi abang ngi jit yau Chris ngin yo ya ka jing imbam jukot meneh ka jing pule ka ban kong re ngi sngo kum no haba menin ngi la yo sngo kum no la penyap yo Stefan bakhoi baro kita kipat riu ngai kinong bud jong ki apostol ki shifting ki iri sane shatai si kinong kendong si kindong kanshrat u Philip par ujid no umjid ya kejingting ujid ya Chris pat kumbang ya sngo ka jing pule ban kong menta kasngi ujid ban lek ya lap ya Chris sha ki snong hapo Samaria bat haba opo hapo Samaria namar ba ujid ya Chris ule kumno ule sibun ki kampala bat kinong Samaria ki ngej yu pi habangi jid ya Chris ngin yo ya ka jing imbam jukun ngin yo ay kajing job. Badru kung mga ong maneh ka gospel. Andalap say ito kisan hajar ngod. Mentabro siya tayo ngipulay siya pangkata. Hadin kajing say ito kisan hajar ngod. Kibriu menta kisang panukat yaw Jesu. Namar kitip baula panlek kampala pan ayaki yaw ruti. Pan ayaki yaw jinbam. Wat hakan nga klip matru kidang pan yaw jinbam na u. Nakata-kataw ha gospel ngipulay menta kasing Jesu ong iki. Dapi bam hawaj ka gospel ba menin dapi bam yaw no kupo piniap Henry dapi bam yaw kupo bangangaay pinyo ya gajing imbam jukot Henry ka pasung pala kalong kini kipat ba kibabut yaw Jesu kim jit yaw kijit penban yaw mana kijit penban yaw ruti kijit penban ya kata kadok ka na kata-kataw ka penbitar yaw Jesu kumbangi yaw sungo ka gospel ba menin ba mentak sengi hakini ki sengi bala debru kumno Jesu sungo si ba kibriu kim jit yaw Kiwan si namar kijit yaw kupu. Om yaw Jesu.
Dia mentak sini upan syai Yushu wong ngalong ukpu jong kajing imbam jukut. Watlah kataru kita kisan hajar ngut kimpat jit yu. Teh kajing keli kalom yang ngapat je pi kemne. Hatu ngijit yu Jisu. Hatu ngijit yu. Ha kajing im jungi nandu balakai ngi. Hadu bakut no kajing yap jungi. From birth to death, from B to D. Apa deng don usi, don choice, don kejinjit. Ya no pinjit. Pinjit yu Kris. Pinjit ya kabalang. Ni pinjit ya kejinyap. Pinjit ya kepop. Kadang ijit yu Kris. Hadin jong u death, jong D, don eternal life, eternity. Kajing imbam jukut. Lada ngila jit ya kepop. Lada ngila jit ya kejinyap. Kajing im jungiru. Kanyap si junom en yero yu Yesus Kristus. Junom la junom. Amen. Kanambar lai spa anriu hunriu. Try nong tao namar ka jeans bun ka jong me nila yo yu pu bang sa kin ma kadang jong ka ngu jong ka dem ya me top ya kin ra top de skill Nam jong me Jo yadwai komen ko para bagajing kinya junga bajong pi kan long babdiang hon nakmat ublei ukpa badon bor baro. To train pedang ejing kinya nak ikti jong pi nak benta kajing ro berkabur ham ka kerten min jong u kajing mentoy ye bad ka belang boko jong u baro kawai. To ai ngi karpat ko trai bangin syam jingkmen borobor hakine kajing maya paska. Kenang ba kajing pentemai kabayai tray kam hangi kan long ka daw jong kajing kemen ba klem kod jongi daw Kris utrai jongi. Amen. Utrai undon ringkat bat pi bat ru to ken tiu yala ki donot ni ken tiu ki shall try to ngin ya ai ngu yo try ken rat ublei jongi ka shong hok bat kadai da shisha ka long ka ba shong hok bat ka badai kadai ti jongi ba kajing pen im jongi bahaki por baro Banyaro yame ko kenrat Henry kamtam hagane kapor Banyaro shushu yame haba ukres ukun lang rot paskha jungi laknya namar haba la pendu ya kabarim kathau tmai ya kapertei kabala jot lapra but how Kris kajing im bapura kalabiang hangi namar kata haba la dap miar da kajing kemen paskha man la kajaj bendriu karisa da kajing kemen bawat ki bor beneng rengkat bat ki kenhun angel kirwai lang ya kajirwai ba klem kod jong kaburom jong me kat badak away kasur ngi ya penbena bakud try bakud bleki pai Neng bat berteki dah Dakaburong jome Wai Hosana Shadron Wai Hosana Klemkon Wai Hosana Yublei Jilron Yaro Yutaban Haka
deng utrai deng bat pertekida daka burong chongmen Rai Hosanna Shadron Rai Hosanna Klemkun Rai Hosanna Yublei Chino Da shisha melong obo kuit ko try ka tmei jong ka jing kuit baro namar ka tangi kerpat yami jo pen kuit pen kentang ya kine ka jing terwa jongi ja ka ba phai man sim jong me kum jer halor jong ki bakin dub kalalong yangi kamet bat kasnam jong try jongi u Jesus Christ ha ka por baladino ayu badala ka mon sngo bha ula padiang ya ka jing sha shitom ula shim yau kupu badda kabai ngu yeme ula kdia u badwa ai u la ke sendran u ong to shim bato bam na kanepi baro namar kane kalong kamet jonga ya kaben IT na kaben ta jong pi Hakaju karukom ndalalaya bam ula shimi ka kuri bada kabai ngu biang yame ula ay ka halaki sendran uong to shim bato di nagane pi baro namar kane kalong ka kuri jong ka snam jonga jong ka jutang bat mai bat bam jukut ya kaban penmi na kabenta jong pi bat jong ki babun ya kaban map ikipop to le ya kane ban ken mau yanga ka jing maya jong ka jing ngej Nong pen em jong ka perthei pen em yangi nama da ka jing phna ka jing mi pa jong me melap lai lo yangi namar ka tangi ka pen mentai ka jing yap ka jing mi pat jong u ngi terwa ha me ko try yo ku jong ka jing im ya ka kuri jong ka jing pen im ngi dai ngu ai dem namar mela nyo yangi ki babit baniang akmat jong me bad ban shakri yeme da ka basngorit ngi karpat yeme bangi baro ki bayo abenta ha ka met pat ka snam ukres ngin long ki bapen ya tali ka way da men sim bakuit to kun mau ko try ka balang jong me ka bala priang hasat la ka perthei but to penjanaya ka ha ka jing ye rengkat baru Francis ukpa bakuit jongi u John Madur u diocesan administrator jongi bat baro ki lengdo to kun mau ya ki shakri jong me kito ki bangela pule ki kerteng jong ki menne ki ba mela khot no shalade na gane ka perthei to ai ba maki ki balaya long ka way badu kun jong me ha ga jing yap kum ga jong u kin long ka way ru bad u ha ga jing mi pat jong u to kan mau lem ru ki men ki para chendrang ber kan thei ki ba haying hasem ki lok ki jor jongi ki balaya thya da ka ba kremen ya ga jing mi pat bad ya baro ki bala klat no ha ga jing isn e jong me to pediang ya ki sha ga jing shai ga khmat jong me to isn e yengi baro ngi karpat ya me Nang barangkal bad ka Maria Thesuti bakoy ka kami jong ublay ki apostol bakoy Joseph bakoy bad baro ki ro koy ki bala pen sngo bahaya me pateng la pateng ngin dub long ki babit banyo bantalem ha ga jing imbam jukut bad ngin ya ro bad pendon burom ya me da ukun jong me u Jesus Christ da u lembat u bat ha u kan long ha me ublay ukpa badon bor Hagajinya long kaway jong umen simba kuy baro kaburam bat kajinya ro junom la junom Amen Ngini duai kerpang na kabenta gitu baro bedan pedang gejing pang jin shitong uji su budan rangkat bengi hain lor kene keduan hakadro jong kupu berkawan ni kerpa di ubun keta iki un pen koy iki kumbala hukum yangi dong penim pat kumbala hikai yangi nakaktin blay inud ban ong ko pa jongi ubah Ubah beneng kalong bakoy ka kerteng jong me
Kan wan kahima jong me, kan long mon jong me, haga kedau kumpa habeneng. Tuai ingin mentah kecing bam jengi, kebahala kesengi, batu map ingin kirengkang jengi. Kumbang iru imap ya kibale sewengi, balwat elam ingin syar kecing pensoi, Henry tepelai ingin na kebas new. Tu pelai jengi kerpat ko try na kecing sniu baro. Haga jing subun jong me to ai jing suk jing sain haki sengi jongi. Kenang bata kecing rap kecing sne jong me. Ngin light boro na kapop bat ngin yo jing da na kecing jenjar baro. Kat bang idang ap kemi lenti ya kecing kermen bakuit. Bat ya kecing wan pat jong nong pen im jongi u Jesu Christ. Namar kejong me kalong kahima, kejong me kabot berkaburom, menta bat junom la junom. Ko try Jesu Christ. Me walong haki apostol jong me. Kajing suk ngai happy, kajing suk jong ang ai happy. Wat page ki pop jongi, Henry kajing ngai jong kabalang jong me. Bat ha kajing sabun jong me to ai hakai kajing suk kajing yatli ka wei kat kum kamon jong me. Mame ubaim bat ubat sinsyar junom la junom. Amen. Kajing suk try kanan borobor ringkat bat pi. Ringkat bat pi ru. To nginya truai kadak kajing suk iwe pad. Kajing suk bat pi. Sukapi. Ko khôn lang bro jong ublay, me ubai kino ekipop ka perthei, tus ngeu sin e yengi. Ko khôn lang bro jong ublay, me ubai kino ekipop ka perthei, tus ngeu sin e yengi. Ko khôn lang bro jong ublay, me ubai kino ekipop ka perthei, to ai jing suk yengi. Hakmi ukun lang broad jong ublay. Hakmi ubakit noy ki pop jong kaperthei. Sukito ki balakot sa jing kawai jong ukun lang broad. Ko kenrat ngam syam hok bamen wan rung hapo ka yeng jonga. Henry shuang ti katien ban kamen sim jonga kan sakya hi. Ko men ko para hakane ko por kumne ngimla ban priang yo Jesu ha ka sakramen bakhui tongin yai khot yu bon wan hapo kom do nut jongi hapo kom men sim jongi da ka ba yu duai lang ya kane ke ching duai men sim ko Jesu jonga Ngangai skam ba medon teli ha ka sakramen bakhui tam kaduan. Ngai yeme na lor ki e baro. Bat ngatrang bamen wan hapok komensim jonga namar ba menta kumne ngamla bat pedang yeme haka sakramen bakoi to wan hapok kadonot jonga haka cinglong mensim ngapia meme hala kadonot bat ngapen yeso ilade bat me wat sya ben klat shu name. Dear Lord Jesus, our great high priest, hear our humble prayers on behalf of your priest, Father Michael Magri. We ask you to give him a deep faith, a bright and firm hope, and a burning love which will ever increase in the course of his priestly life. In his loneliness, we ask you to comfort him. In his sorrows, we ask you to strengthen him. Point out to him that it is through suffering that the soul is purified, and show him
that he is needed by the church. He is needed by the souls. He is needed for the work of redemption. O loving Mother Mary, Mother of all priests, we ask you to take to your heart your Son, who is close to you because of his priestly ordination and because of the power which he has received to carry on the work of Christ in a world which needs him so much. We ask you, be his comfort, be his joy, be his strength, and especially help him to live and to defend the ideals of consecrated celibacy. Mentakumne tungin IT ya Father makrib e jongi hakakti jong utrai jongi ba undang ker dang sumadang yadai i baleng ba jong i kumu youth director jong kane ka province badang bun ki samla ki bandang la ban sngau thu i ka ching im jong ki lingba ka ching rap jong i Father in IT ha i how try jongi ublei jongi utrai ki try usim kisim yai Father makrite ka bangi rwai ka ching rwai how Jisu nga IT lot kanaba sau spa sau phlai tang ar the khot Tungin ya duai. To skor ko try ya kajin duai jungi. Bakane kajin ya ai kaliang bakuit ka basun spa yengi. Kan man ra hangi ya kajin ya rap jong me hangne hak percay. Bat kan penyo hangi ya kajin kemen ka bane junom. Dau Chris u try jungi. Amen. Te sajisin komen ko para ki berdar badon hangne kublai shibun ya kajin duai jong pi. Ada jing kublai jong pi to dang duai susu naga benta junga naga benta kajing kuat jing kia haga percay baro bal klempep ngaru ngan duai naga benta jong pi baro
Nginya sai nginya kerpat yau blei bon ai ngi ke jingko jingkia bon kerku ye ki ki sem jungi jindan kam jungi baro ku blei shibon utrai udon ringkat bat pi Ringkat bat piru u blei badan bor baro un kerku ye pi ya ke jintmu bha jong pi bat ya ke yin ka sem jong pi ukpa ukun bat mensim bakoit Amen to ye lei suk kamas kalawai haleluya haleluya Ngis ngango yau blei Alleluia Alleluia Kanambar sauspa lai penyew. Kod ban bu ya utrai ubapen jajai kaduya. Kod ban bu yu Jisu ubayai halor ki o. Kod ban im ka pertei ban syakri yaki parabril. Kod ban yai halanti jong utrai nagalele. Surja utrai kabakren eki breu baro Snap kasur ujisu kabakren ya piyaya Dei kak tien ka jeng im kabakreu shaka jeng shisha Dei kak tien jang ukres subawan nagalele Kabram hakpa badau kon baru mensim bakoj Kumana lang haba maningkong kumju mentabar bora bo junom la junom. ko denur bakoj tamu Jisu Toy snengi. ko Maria kono Rabi Kristan Tuduan ay kapata jungi. Kateng pa baru kon baramun sim bakoy. Amen.